Hi, this is Ellie. Welcome back to my channel. Mentang walam syabi. Ka film South Korea, ka pasengu syarki bha. Ka bala pelaj pinba, haus nam arajarsan. Ka bekerteng duwik. Ka neka khana ka de. Syapang jong ki arngut syipara. Ki ba om don syu ki kemi ki kpa nadu bekidang kena. Bat nadu kata kapor ka jihun. Ka asyum jingkit khali benri ben sumar. Yala ka jong ka para jong ka suhun. Bat ben pet ya ka ying ka sembaro. Kumne tang arngut syipara ki yesyong ya sarangkat ha kajing kemen bat kumne kil astang ben im kajing im ke batamai klem ka kemi bat ukpa jongki bat kumne kapor kelanang yaj bat kine arngut syipara kil ya samla Henry kijing kim kut ha kajing im jongki hadin kat to kat nesnem na kajing aksiden ka basngo syarke bha kajihun kam nang syu ben keren barok syirta wala kataru kam sengau du mensim Henry ka pediang ya kajing imbam nang keren jongka Henry hadin jongka ne kala yo ya kajing tip ka balapan kendit ya ka kumpa yu terong beseng ka balapan sosi ketang ya ka hadu kata kala yo jing tip nagi doktor ba ka para jongka ka suhun ka don kajing pang kanser kumne kila ya kendu sakawai pat kajing ha kajing im jongki bat kat baki por kila nang yaj kajihun kala sngau thu bagi melaban job ya kena kajing kajing pangjong kasuhun kat badang yaj kisngi kala nang jur bat kala syutia pang bet hospital hadin bakila sumar ya ka la kat do kat ne ki doktoru kila sngau du jengkermen ban pen kot ya kasuhun ha kebakut kajihun kala sngau thu ba kasuhun kam don por syu ha kene kasla perthei kumta kala rai bakan yalam na ya ka syeng kasuhun na kene kajing pang bat ha kajing sya sumar jongka kisnyu jongka kila hablon bat kedur kemat jongkaro kam da ipu iping syu kumen syua bat kine baro kila pen sosi bahaya ka kajihun kala wan yalam ya ka syeng da ka papen nge ya ka bakal akoi na kajing pang jongka harangkat kala ai give ru ya ka uwe usnyu ubasyu dang kenang ba kanam sngau per ya lade nongkong kasuhun kam penlet jingmut kam kan mau ya ne usnyu bat ka jihun ru kala syubu yu syakam rajong kasuhun Henry balitip une usnyu udon bitman kapor hakmat jong kasuhun ha kebekut kasuhun ru kala syum bat kala deng ya ne usnyu bat kumne kensan kala wan phai biang ka jeso slur ka jeso skemaka bat haba ka pejela de hakayet kam itu syu ya lade ru kasni do jongka kala pharnai kala ipu iping kala bhabru bha kasuhun kala sok men bha haba ka yu iya kane bat na kane kar komlong ka batmai kala kendu yo samla jong ka jihun ukisuk ulawan kai haying jongki namar ba ka jihun ka khot yu benwan kai hangne ha ka jasok men ba ka suhun kalwan phai sheyeng na hospital Henry ka jihun dalade kamdai isong men kalong kumba ka syuk men jubor ka syur khi jubor Henry ka bakam pherang kadi ka suhun ka rukum long jongka ka pher bha hakmat jongka henmen jongka hi ka ong yo kisuk lada phim internet syu henmen jonga tipi berkat kum na syapang jonga pat kamut ka le samla ya usamla jongka henmen jongka hi ukisukuru ula kendit ya ka nekar kum long jongka suhun bat haba ula mi na nang ne banlit phai shayeng na ka jinya keren jongki ngiti bu ula ya klat samla shisha bar ka jihun Henry kasuhun kam tip syapang jongka ne ondala shaman step kasuhun kala syongkai ban pe kidur barim jongki kala long kemen bat kasmat baha ban terikam haba ka pe kini kidur barim ka perkhat bakini kidur kilarim baha kumta kasyum ka kamera bat ka yilam ya ka jihun ban lit kai pengan ban syon kidur batamai ban bu sa jingkan mau Henry hapedang jongki ne baro kadon ka ke balaja haba kasuhun ka ai ka ne ka kamera ya ka we ka kana school ban shondur yaki ka ne ka kana school na ka kamera kayo i ba usnyu jong kasuhun ula her leer Henry ha gaji shisha umlong kumta usnyu jong ka une haju onda kilami nang ne banlit phai shayeng kasuhun ka ong ye ka henmen jong ka bakala sngau khlan baha kala sngau ko shisha na ka jingpang jong ka bat hap pedeng jong ka ne ka jiya kran jong ki kasuhun kala stang yu irngai kumta ka jihun onda kila poying kala ai dawai bat kala penthia ya ka Henry onda ka jihun kala mi na kamera jong kasuhun ngiyo i ba kasuhun kam syam ladi dawai labun sngi namar kam sngau den kam syu bandi dawai kala sngau klain klem kine ki dawai ro bat kane ka jing sngau tanat jong ka bendeng yo ne usnyu ru kala nang pher bha kam julot syu yu nakli jong ka la ka de ka porthia ne ka por sumro bat ka syu sat be yo ne usnyu man ka por bat ka syu pe sa ya la de hakayet mentaki por
khambun bakal isangkai syabar kam juda khamdon hayeng kasion shibun kidor bat kasyai kenduru yau kisok kumne hakawe kasnge katba kadang syongorel banlej phai shiyeng hakayet jongka ne kajing khangiyet ngiyo i kasar ngiu jongka kabalong kum kasar ngiu jongki we pat om de kasar ngiu jongka bat kane kasar ngiu kapit saya kasuhun kabalong sngu trim sngu syarkhei bha kasuhun kaba om tip om banai kabun kam halaki jongki kam jongka kalek men kalek sngu bha kalapan kelaru ya karong jongka kam rathia jongka hakawe kasngi kawe keparlok jongki kabakerteng ka kyungju kalawan kendu yaki kabla long sngu si bha namar bakal ati baulok jongka ula shat kalayaka haba kepersyang banya keren badu upan ye klalok pan banaka haba kumta katlek kum no menta kajihun kaya le ban pentengan ban ai mensimyaka Henry kam tipat bakum no ka kyungju kalali irung sya kamra jongka suhun hakane kapor kasuhun kadang sum bat ditang hakane kasin bakasuhun kalali sum klem une usnyo kasuhun kalaloj bat kalabu yo ne usnyo hangne teka kyungju kalakum deng kayo ne usnyo bat ia karu kumju kalastang don kata kajing per kumba kalajaya kasuhun kensan ka kyungju kalabha berubah kalong kumba karta jongka kaladuna kumba ship house nem na karta jongka berkata kajing son shlor kajing son scam haladeru kalawan phai biang haka kumta kumne kumba kadang yu neusnyo kalikendu yo ulok jongka tang shu yo iya ka ula sho jing biang Henry hakawi kaliang kasuhun klem une usnyo karkom long jongka kala nang jor palat bania kaba menshwa kala mi rukas nam na kmud jongka bat kumne kala shotolat kamti brushu kalong kumba kajing pang jongka kalawan phai biang kajihun kalapit kala sumar kala aida wayeka Henry kasuhun kawat shuwat tang ya uto usnyo kajihun haba kayu iya kenegar komlong jongka suhun kala sngo shifting bha kumta kala pha message ka kyungju Henry kam yo jubab i nakapat Henry ondala Simon step une usnyo hagar kom ka bapla bha ulawan phai biang shijing jongki nang ta ki pulit kila fun ya kajihun namar menin kamet ki pulit kila yo kamet yap jongka kyungju shabat room jongka we ka hotel harengkat kamet yap jong ulok jongka bat baro arngot kila tap da usnyo sudah kalong kumba ka kyungju kala knyat penyap ya ulok jongka ta usnyo jongka bat hadin jongka ta kala penyap ya lade bat ha ka fun jongka kyungju ka kol bakadu ka de jongka jihun na kata kadau ki pulit ki khot yi ka ban kendu iki Henry ya kene ka kyungju kam la itu shu kala long ring temen bha bat ka para jongka ru kam sngo langej baka kyungju kan penyap ya lade bat ya lau jong ulok uba ke ibah ban ya laderu hakawe kaliang kasuhun kalawan phai biang syakato kar komlong jongka kala nang bha beru shushu bat ka persyang roban penbi yu kisok bat ka yalam ru yu shaklap kala shat jubor bat kala lejan jubor yu ukisuk sngo tenat ya kane kumta uladep ajing tip lupa ya kajihun bat kajihun ru kalawan hangne Henry kasuhun watla kala yu iya karu kale kumbam yu iya ka kar komlong jongka kala long per bha bat kala keren khoru ya kajihun kabin kapendom ru ya kajingbom nang keren jongka jihun kane kar komlong jongka kalong kumba kam te brui kalong kumba kala rungsoi Henry hangne kasuhun kayu i pau ya ka ka balaja hakato kamit baka kyungju kala yap kumta kala linyar ka jaso shepting bat kajihun hi kala sendran kala pensengan ya ka Henry kat badang ya kisngi kajinglong jongka suhun kala nang per shushu kala long kle big bah bayade berunusnyo kumta na benta jongkane kajihun kala ya keren badu doktor jongka suhun ubla sngaw lengo bha baka jingpang jongka suhun kendit kala koit bat ula sngaw kemen roha kaju kapor bakane kalongkum ka kamba ka baphlaya ka suhun bat kata kajinyo ipau kajinyo irnga jongka kala apandi ke ka bami ka bapau na kajing di kidawai ki baklain bor namar ba kidawai kilong ki baklain bor bha kumta kam don jing mai ka ban persau shifting yeki ka test ka result kalong ka ba ajing kerman yeki bakal ako shisha na kajing pang jongka Henry ka bapendo mensim yeki ka ditang ka we kata kadur kemat jongka kala keladur war ka jim jongka jihun ru kala nang kelas tet bha gam syam la yo lat ban yo thia ban chong thaj bha bar ban yo mat ya kajing kemen ha kajing im jongka uki sukru ju ya rab ju kersyan shu ya ka namar ba don jing isu ya ka
tharai ka dei na kene kadau ka suhun ka lashim kabu bat ka yele ban pinsho bi yo kisok bat ka persyang ro ban yalam bakla yo ban le ka kambakla Henry kam la ban job ya kene kajing tmu jongka ukisuk upan sang ya ka Henry hap pedang jong kine baro ka ba phla ka long ba balei ka suhun ka khot no hi ka yo kisuk bat ukisuk ula ai khubar lu paro ya ka jihun ba ka suhun kalawan kendu yo bat ka jihun kalawan shaw ya ka suhun bat nak ka daw jong ka ne ka jing le tam jong ka jihun kala sngo bitar bha ka jihun kam la sngo tho ba ka para jong ka kale yu kumne Henry bale Henry ka suhun kam don ji sngo pher ye ka ne ngim la tip ne sngo tho ka ka bodon ha ka jing mo jing perkhat jong ka suhun Henry ha ka we ka sngi ka jihun ka yu ka ka bala pen ngi scam ya ka pa ka suhun dalade kam sham le ye kine ki baro Henry don manor ba pen le ye ka kumne ha kene ka sngi ka suhun kadang sat yu ne usnyu akam rasum Henry ka jihun hang ne ka yu ishai bareng kad bat une usnyu ka don ru ka met ka bala sedin mar khongpong te ka jihun kala sngutu ba une usnyu ude ubala shatim bat shalan dat jong kene ka jeng kala jeng long jong ka suhun ru ka de na ka daw jong ne usnyu ubala shatim kumta kumne ka persyang ban penjot yu ne usnyu kala khap yu ne usnyu da ka kanshi Henry na ka daw jong kene kala ja ka ka basngau trembaha ka suhun kala stang pangbiang kala priru da ka snam kumta ka jihun kala raya ka sha hospital bat haba kites kisyam ba ka jimpang jong ka kalawan phai biang bat kala saphriang lut habaro ka met jong ka bat karta jong ka ro kala na ye istet bha ukisu ulit pinye ka suhun bat ka suhun ka karpat yu ban sa ikidur kibudan ha ka kamera jong ka suhun kala long pher bha kala bread biang ye kidawai jong ka bat kala yu ir ngai ro balami shibun kidawai na khli jong ka bat kensan kala jarun hospital baro kila yawat ye ka Henry ke jihun kala sungtho baka hapan wat benia shaphang jong ka ne ke jing ka hapan tip ya ke jing shisha jong ne usnyu ubai shudang uba kala thitna benta jong ka suhun bat ka to karngai ka ko ayu naki kumta kala let shabadan ka to ka dukan hakaba kala thit uto usnyu bat nang ne kala yo jing tip ba uto usnyu ude na ka we pat ka karkhana shna snyu hakaba kila shna da usnyu jong ki brew ki balayap kumta hakapor bakidang shna ya une usnyu umerlek jong kata ka company shna snyu ulayap bat ka khun jong uru kala ja bat menta kata ka karkhana kala khangdam ka jihun kala pan ka address jong kata ka karkhana na une utrai dukan bat kumne kala lech sha kane ka jaka bat hang ne kala syam ya ka to ka khna kan thei ka balaja ka khun jong malik jong kane ka karkhana bat kane ka yetu ya ka jihun baha ka por bakidang shna ya une usnyu ukpa jong ka ulayap bat hashwa bu undukun mansim u yetu bu ne usnyu udan jing im bat kane ka khun jong malik katip bu ne usnyu ude usnyu jong no une om de usnyu jong ki balayap Henry ude usnyu uba kila khap na ubru ubadang im uba kerteng hiju uba dir uparlo kelas jong ka hakwe ka art college hakaba ukisuk ude uwe na kino hikai jong ki na kadau ba hiju ude uge ki we pat ki parlo kelas shenrang jong o kile ben bhaye o Henry ukisuk umle kumta usngu tanat ya hiju kumta suki kila don kata kajinya de ka bajan bha kisha yeshong kai perlut por tang arngon Henry suki kila stang shojing iwe hiju ulong kle big bha hak baye de badukisuk Henry hakawe kasngi ukisuk ula kendu ya kajihun kabru ka babha bru ka balili ka bajai bha kumne ukisuk ula klet yu hiju bat ula don jinya de berkajihun bat ula yete kedin batka bat kumta om don shu upaya rap yu hiju bat ki paralo kelas jongo kila yo lat ban le bin biang yu bat hakawe kasngi kila sho yu hiju bat kila khab yu shnyu jongo bat kila ai uni usnyu jongo shakane ka karkhana snasnyu bat kata ka karkhana kade ka karkhana jong kane ka khana college wala katar hiju ong ki Henry haba uyui bau kisuk ula kre penya thoshong kurim berkejihun hiju ula sngo bitar bha kumta ula penyap yalade da kabarin sit na jerong building jong ka college jong ki ukisuk umia thu ya kejihun shaphang jong kane ka jingja ula pen kala ya ka jakasa kaja ka hikai jongo
Henry uhiju hadin bu ulayap ru penlat yu kisuk ubud din beyau hakawai ka sngi yu kisuk ula mi benlech exhibition hall kaji hunru kalap lupayu hangne Henry hashwa bu unpoy exhibition hall kensan nang no une usnyu ulawan hab hakamat kali jongo bat ka kali jongo kal accident bat hadin jong kaneru bun sin uyo iya karanga jong hiju kumta ula soto ba yo jinglai lui nakane bat harangkat ula long sngau palat ru yala ka jingle jongo kumta ula ya klat no bat ka jihun Henry uhiju perlat ya ka jihun ru kat ba ka jihun kadangwan phashayeng uhiju ula penting ya driver jong ka kali ka badan syakmat ka kali jong ka jihun kumta ka jingkendit ha ka jing so syapting ula pensange kensan ya ka kali jongo bat kene kede ka truck ka bakit shi pun kirot bat nakane ka kali jong ka jihun kal accident ka jihun kadang lai Henry une urot ula rungleng ba urendang jongka bat ka kaladu ya kasur keren jongka wat la kalaja hadu kan neru uhiju umpat senguhun ukwa benyo biang yo kisuk wat la kalong kumno ru na kata kadau leng ba jong une usnyo ula rung bad ula syong trai syapo jong kasuhun kajihun hadin bakalatip ya kini ki baro kalas tang sengutu badio ya ke ke bau doktor kisuk ki ong ya ka bakadur kemat jong kasuhun kaladur bat menta kadur kemat jong ka kalakum kadur kemat jong hiju ka keren ru kum mau karki ru kum mau bat ka khot no hikayo kisuk namar baka kamdesyo kasuhun Henry kala kum hiju bat kane baro kadai ka basisha niyu iya kasuhun ka badang ya usnyu jong uhiju ubala le janju bor yo kisok uhiju ula so bitar bahaya kisok bakumno ula ban kelet yo habaki ye ij baha iwi ru kumno ula ban ye tho shong kurim bat kiwi pat uhiju menta ula phong da ka tohi ka sop ti ya tho ka ba ukisuk ula pentet na benta jong ka jihun bat don jing shu ban ye tho shong kurim no bat uru namar ba menta ula yo ka met jong ka suhun ula kelakan thai pura uhiju persyang bat bin bijo kisok bar usnyu jongu ula jirong stet ba tharai udon jing thumu ban khnyat nyap yo kisok kumba ula pniap yo blok jong ka kungju namar ba uru ushit kelaya kingju Henry tharai pniap ya ka kingju imat kala pniap ya lade hadin bakal atip ya kajing shisha namar ba ka ij ba yo blok jong ka Henry hakne kasen kajing thumu jongu kam urlong namar ba ka jihun kalawan yarap yo kisok ka jihun kala thang yo ne usnyu kanang baka mensem karangai jong hiju kan yo jingsok bat ka suhun ru kan lai luin bat ka long ru kumba ka jihun kala perkat Henry hadin jong kane ka jihun ka yo ba usnyu jong ka suhun ula mi biang bat ka dur khamat jong karu kala ilong klain bah kumta ka jihun kala sngo shifting bah kumta kala set ya ka suhun ha ka wei ka kamera bat ka suhun ka persyang bat persngo thu ya ka henmen jong ka baka kadai kasuhun dei kiwe pat bat ude usnyu jong kahi Henry ke jihun ha ke jing so syap ting palat kayo karangai jong hiju ha kasuhun ro kumta baniada yo kisok bat baniada ya ladero kala syo ya kasuhun ha kli jong ka da ka kamera hadu bakan dayap bat hadin jong kini ki baro ki balaja ka jihun kala yo ka voice message na hospital ba kasuhun labun sngi kam syam la di dawai bat kidawai kidi ki baklain bor baha kumta kal abandon ka jingmi ka babau namar kidawai kilong ki baklain bor baha kadur kmat kal abalong ikhlain baha na ka jing sange bendi dawai kisnyu ru kila aben mi biang kalong kumba ka nongpang kala koit Henry syapo ka cancer kanang jur kumta ka haben yalam ya kasuhun kloy sya hospital ka jihun hadin bakala yo sngawi kini ki baro kala sngutu bakala le ka kam ka babakla ka bakrau tam ha ka jang so shifting kala kum le bakla kane ka bakala pniap ka de ka suhun ka para jongka dei uhiju Henry menta la le isu ka por kala dir ka jihun kala dulut ki baro kila du ya laki kimi ki pa jongki nadu bakidang kena bat menta sa ka suhun na ka daw jongkahi ka belapan sosi thang ya ka jihun Henry hato kadina kadau jongka ne kadina kadau jong kisuk ne uhiju ubru ubaklebi ubu iye kiwe palat banyala dero ne dei mano bat kene ka khana ka kut tangkum ne
Ku beli shubu ni phi parlok bi. Ngin siya kendu biang hakawi pat ke video. Bye, take care.